Kumsiban taban kentir ke jingya day hapadang kipat ba nong tier bat ka company JN Suzuki hakasi tarik urempang arja arpusan ke JN Suzuki hakasian ka baar kala Pynlong ka Tamasa Ñiah Shaka ka tip kom ke Suzuki Riding Fest ka basisngi ha Polo Shillong. Kajing temu jong kata Tamasa ka day ru sipenta kajing pelat pat ba ya ka jigza SF model batmai bat ban pen mentoy ru iki nong tier Shaka lingba ka lucky draw ba ka company kala Pynlong hakani ka sngi. Nalor ka nila dan ru ka jimpen ipat ba lingba kirukomnya lani ki bike stunts jigsa gymkhana Avenus track daki nongnya Shaka batibet ba bat la Pynlong ya ka jingya kop cosplay ka Avenus mileage real making. Hakani ka sngi la pensyong shit ru da ka yo ya de ya thiet bat ki jingra jing shat na ki kunhun nong tam nong roi ka jalla nalor ki wei de.
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.